Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Tengah kuat ru banyak tu bangila penmi ia ke notification. Nakabenta ke jingbit ke jingbiang jong ki pait ba nong song snong ki jongi hapo ke jela. Ka benengkong kalong ba ngiyok jingtip bat ngis ngotu badon ki bapli ki nong song snong na ke jela megela. Ki bahap banlek jinglek sabar. Jong ke jela leng ba ka train leni leng ba ka flight. Nakabenta ki kam ki bom la akhir. Ten namar ba ke jela jongi hadu mentang ngimpat syak ban ba ia ke transportation ba kandon ka interstate movement bangim patsya ya kata te ban pensuk pensain yaki tu ki perlok ki parasnong ki pertau ki noksong snong jog jela ke jongi hakum kan Singapore kat ba ngimpat lift ya ka jingkhang nak mentaka interstate movement ngilabu katu kat ni teli ki officers bat kan number phone jongki bakitu ki bat don kam ban lech sabar joge jela en sapen bet kali kerpang bat ki de ban phone lang bakine ki phone number ki bangala ka bangan ai menta ka ban nengkong ka phone number kalong ka jong DTO Shillong prah nyau san riu iwei san prasau ubaar DTO napo tura nyau not san lai iwei nyau riu san nang ta sa uwei UMBI kapun number hapo Shillong prah nyau riu iwei sao henyau kini ki phone number kin trekam bat bakin phone manu don kam kila ban phone sya kini ki number ban penbek kerpang ya ke transportation tang ba ke transportation kamut bangi penbek klem siu henrei ki hapan siu ya ka bai kali kum baju dei ban siu